ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hotari unai lur 8000 ar pusau net foodish ordar mapi ngin wan ra mangi hakher dob ying jongpi MLA jonga jawai constituency ba wailan miki shla hakalai trik risau arja psau ulalek ban aji kershan da kabalik pej ya kaplem skap kabalapen I paj ba ha biju cinema hadin malami na cinema hall ba wailan miki ula karpat iki paj ba bakin aji kershan ni gene kaplem kaba itnat bat kaba penyap ler yap ang bala penmi na rilom jaintia knang ban aimin sim shushu iki nong penmi plem bakin nang la ban peteng ya ka jingsnai iki plem hapo ka jela Kogi nga ai kublai ya director producer bat ya boro ke kas jong kaskap ban ngala tang sudet mi nang de page bat internet tolong ka komedi ka romantic comedy film ke bang internet ha hoj boro kata yang khamtam nari dom jaintia ki bon na ki artist jongi ba la mi khamtam haga komedi dengan snukmen ban yadon mentalang ban wan mentagasi ban support ban ngalok ka film kalong ba internet ha ban nga apil ya ki pajba kamtam na rilom khasi jai tia jongi ban wan ban kershan ya ki local artist hoj namar ngaru ha kamtam ha ka last election campaign jonga kamtam honyo nem ar hazar apulai ngala race bahai ki issue kamtam ko badai ko am pi ha ki for bo manchwa namar ni room rilom jai tia ki long ki ya bon na ki artist pala pau pha kham tam hakan ka kam direction acting but ta ter te yo I ba ka me hi ka daw ka long ba nim don ya ki proper cinema hall ban pen I mara bon hi ni habat ban le sha ki ni ki dorbar hall nang ka kisno tho anda gila pen I ki dorbar hall hado ka quality mo ka hado ka quality jom ka film ni ka sound ini kita ka la sha effect pat ka ba kham tam do ka long ba ha ka jing dei ba ka jing siu bam don ki cinema hall ha ki area la jong ki ha wan hado se shilong te ki ha ban up don namar ni siu tu na barok ka state bon ki film ki ba do ki ba ha ban penni bat kham tam ha shane ka jing siu ka long namar ni ki hall ro ki ha bat sustain te ka dei ka pun ka jing yo I hi ki jonga ka me hi ka long ba ni dang duna ya cinema hall ha po ka state ki hoj mut kumba ong pi hoj ngaru ngalong kumba ngala kren ba last election ngala race hai ki issue pat ngas ngokumen hak jing lam jong chief minister bodon burom jongi la don shibon ki efforts kham tam ban kan tiu ya ki local artist ki jongi ya ki youtubers ki jongi content creators ki jongi kumbangila dan chu dep yo I ba ila dep launch ka hello meghalaya tu bon na ki nong sna film lo ki wala wan ni kendo ban nga ban bon ki bala man toy ro nang tu bat ka way ka bangila ya kren bahan ka pos ka por ha ka way na skill ban include ya ka ne ka ban ya ki cinema halls kata ka dai ha ka CM elevate ka ha ka to ka por CM mula pediang bat ha to ka por ngala personally ngala request ya I ba ban include ban yarap ha ka ne ka CM elevate ban I subsidy ya kinu ki ba interested ban chna ya cinema hall rang ba ka ne ka san nga kwa ban appeal kam tam ya kinong song jong kari dom khasi jan tia ki jongi ban wan ban support lang ya ki artist ki jongi bakum mengi yo I mo haki bon na ki festival ki concert ba wan ki artist panabar ngayo itang tiket ro yo show te henry haba ki local artist jongi pat ye persangkat ni tengah sio ka state jongi ke badan hado lai tu ka hado satu lak population lada wan tang siteng nang ni kan no kan yarap ya ki local artist te na kan ga daw nga sa sisen nga appeal ya ki nong song jong ban wan page but one support ya ki artist population